Mentagi nyelet biang sya kanika shithi sya kana fasas long go baar ngin pet mentai ka khot ka basau ngin pet mentai ka khot ka basau halor ka tu ka nong rim ka ba kan menen ka khot ka bening kong hado khot ka balai ka babatai ka pen I ka dur jong ka perthei ka manga ban mapi ka dur jong ka jing bam don jing karmen ka pen I bangi long Kibla hem in from all side. Kapani yangi bangilong kajinglong tanrai ka jongi hi kadai ki khon jong ka jing pitar. Kabangidang kam bangilan im kadai na oblay. Blay uday ubaning kong bangidang kam balay. Now we were by nature children of wrath. Kababel ke thu yangi ka ong ba kita ke bamnget yo Chris ka jing bitar ka jong oblay ka long halor jong ki. Bangla kran shibu ni gi na ka khot ka mane iwe do lai. Ba mantangan pe da khot ka basaw. Hapdeng jong kata ka khubor ka basniu. Kawan ha ka khot ka basaw ka khubor ka babha. Bangin namla ba na appreciate ya ka khubor ka babha. Lemdang ya sung thu bhai ka khubor ka basniu. Puson bha bat rengkat banya flow lang ha kata ka bangalak. Lang baga ni ka chingkai ka bang kran lang baga ni ka video. Bagi dua memensim jong blay on pen I yangi. Ia ke jinglong don kam ka jong I ke jing suspa bat I ke jing map bat ke jing snay ka jong blay ia ke jing im ka jong I. Ba kuma kata ka por. Upol lang daga jing alam ka jong mensim jong blay la thoi ka chiti. Kot tanga ka kubor ka basniu. Hello ai ru e kubor ka babawang hinrei ublay. But akababal pareng gaong but God. But God. Kada ka kentin kabapen I yang I ka jingkermen. Ngitip ba manengong apart from Christ. Baro mangingilong gibalayap, bag nginyilong gibayap, bat nginyap syabam jikun. Na mangilak tip syai ka way, bangim laban pen imyeladi. Kakentin but God lani henray ublay ka ni ka benta kalong kum ka tu ka jing kangyit ka baay jing syai ban pen I ka jing kermen na ka benta ka ni ka pertay ka balay du no kalay ka bamdon ka jing kermen kadon gawe kentin ka bangiong ha kentin parang how do you spell relief from spiritually dead and despair kum nungin puli ka kentin relief na kata ka jingyap ka baganya mensim bat kejing bamdan jingkermen. Nilaban spell ya kahaki ar lagi kentin. Kata kamu but God henry ublay. Our story kajing itu kana nagabanta jongi. Kadai bet straight to hell. Direct baca dujok. But na kata kajing penyaklat bam jukut kajongi na ublay. Kaktin jumlay kaong nagapaar Thessaloni kalnong gabaar kalnong gabaningkong mabinga dakot go pra baka bakhandai kabatay baka pani ya kabakom kani kador kaong gomne pra baka na kading bame udah panya keput kita gibam itu au blay bala kita gibam ko ngu ya ka gospel ka jong utrai jisu jongi kiban sya ka jing penchitom ka jing penjot bam jukut ken nakma utrai bat na kata ka buram ka bor ka jong u. Straight to hell, we know that. Ngitip ba? Number 2, eternal separation. Kalong for sure. Ada klemu Chris ka jing im ka jongi. Handa ka Bible ka itu yung ipa na ka Ephesus ka ang henry ublay. Kadur ka di kadur lang ka jing bamdan jing karmen show. We are without hope. Henry ublay. Lingbao Paul. Uwan rai ka ni ka kentian henry ublay. Kapa kisah ka batay ka kito kandiat konsoy chapang kata ka jingkaraman ka bangidon ka bangin sepet hagin ki dikhot ki bashakman kum tangi ro you blay na ka banta ka kentin but God na ka banta kitu blayo panem gi haban aingu you blay baban emru nam ta ka buram ka jangu na ka banta kita ki bampat yo jing panem mare su Chris karpa de ka jingis ka jangu lem kum ta the flame of hell kita ki pliading jong ka dijok kin pen kanau ka jing donut ka jongi nalakadaw ka jing pen jongi hi kasno haki arli kintin kita ki kintin gidai henry ublay nakadakhot ka basa
Kelam yangi kalong tekum ka to kubo fiken mau ne maga babel. Na u yones long ba ar hakato ga jing khawai song kurim pokana. Ni te bah pedeng jong ga jing khawai alut no ka lut no ka wain. Kala lut no ka wain. Ba ka kom ka culture ring giu ban lut no ka wain ha pedeng jong ka jing khawai ka dei ka jing le ran ka ba khrau ye ka to ka long yin ka ba hos ye ka jing khawai song kurim. Kom ta ka dei ka kubor ka ba sniu. Ban yo sneu ba ka wain ka lut ha pedeng jong ka jing khawai song kurim. Hendai ka ba sneu tanan ka kmi jong Jisu ba ka sneu ye ka ni ka kubor. Ka lek bran ban ye tu shau Jisu. Ba Jisu shim ong hoi ni em. Hendai ulek direct action ben. Ba kata ka action ka ba ulek kalong ula ong haki senran. Ki syakri ki badan hakani ki jing khawai song kurim. Uang to pendap ye kita ki khara da ka ti kila pendap shon ye ki anda komta ula ong ki to tong menta to ra ru ulo sensar ka jing khawai ti kila ya walam ti anda uta no sensar ka jing khawai ulama de kata ka bakala pelong wan ba tip nang no kalalong uta on sensar ka jing khawai ula khot ya onong lek kurim bola ong u ubri boro ujubu akamat ye ka wan ka ba nengkong ba anda gledi ba saya ka ba kam sniu mamepat matengkai ye ka wan ka ba ha du menta ni i bo Jisu pen kala wan iya ka kadang kubor ka ba sniu ka wan ka lut no ne ka ba sngot na kalong ba ka Mary ka tip bo Jisu de kun ju blay ka let shau blay Reu blay udon ha perdeng jong ka jing khawai song kurim. Bat ka ega baca kalong naga kubor ka basniu. Hapdeng jong kubor ka basniu dan ublay. Ya kini ka jing khawai song kurim. Bat ulapan kelai ya kini ka syakawan. Bat kumta kalawan biang kata kaburam ha kini ka long ying. Dan si buon ka jingmot pengkran sapang kawan. Ka jingmot jeng kawan ka kum ka keting ka jom lehen renga siwan ra kan diat. Ya itai kubor ni basniu syaka kubor ka babha. Lem dau bleu don apdeng jong ni kajing khawai sung kurim. Ange kani kajing khawai sung kurim kalong ka baktang ba jabu rom tam. Henreu bleu don ba ule ye ke kamba. Bahang niru age evesas long ba ar ngi ka dong ka kubor ka basniu. Hapdeng jong ka dekot ka basan ba ka banriu ba nyor ka basipau don ka dekot ka basau. Ka ba ong henreu blay. Indeed it is a good news. Henreu blay. We were dead. But God, ngila yap henreu blay. We were enslaved by sin, but God, late amraw yang ngi de kapop henreu blay. La riam yang ngi henreu blay. Ngilong kita gi bala penjot dan ladi. Henreu blay. Ngila jalan tino henreu blay. Ngilong ki khun jang kajing bitar henreu blay. Ka babal ka kren kong. Henreu blay. Ubakum no henreu blay. Babal kong henreu blay ubaken rei. Ong tingga jong blay. Kajing isnay naman kajing iit kabakraw jong u dagabaw ula iit yangi. Ni iya ka ka basaw henreu blay ubakum no. Ubaken rei kajing isnay. Kay kajing isnay yang ne. Kajing isnay, kadai kata, kajing le kajang ublay, ba sim ay, ya kata ka bangiri hok ban yok priang na okay, kajing bishar kajang u. Kata kadai kajing isnay kajang u. God did not give us what we deserve. That is mercy. Ublay sim ay sangi ya kata ka ay ka bangiri priang, kay ka bangiri priang ublay, kajing bishar kajang ublay judgment ka bangiri ban yo na ublay. Baka ni, kadai namar kajing it kabakraw jang uda kabawla iit jang i. Nang no kami kajing snay kajong oblay, kami na kajing it kajong u. Hakadakot kabasan, wong sukum ni. Wap nan bang yalong gibla yap da kajireng kang jong i, ula pen em yang i lembado kres da kajing ay lapen em yepi, ngesong i mercy, ngi love, ngi grace, ngi kajing isnay, ngi kajing it, bang i kajing is, Bat kata ka jingay kini lai tali kikintin kilong ka jubab na kabanta ka desperate condition ka jongi kibriyo. Kini ka jubab na kabanta kata ka jinglong bamdan jingkermen shu jongi kibriyo. Love, mercy and grace are the three words
that can only answer the desperate condition of a man. Bala banjuba dia kata jinglong bamdon jing kerman show jong ubreu. Kata dia ke bagi nak tinggal jong ubreu jing isne. We deserve judgment. Ngi dan hok banyak priang ye ke jing bisar ka jong ubreu. Indai ubreu ula isne. Bagi iru kantin jing ai grace. Kamu no grace. Kare ta kajing ai ka jong ublay syangi ya ka bangim dan hok ban nginyo kay ka bangim din hok banginyo kay kajing panim ka bangim din hok banginyo. So mercy is God not giving us what we deserve. Kajing kadai ublay syamai ngi kadai ka bangin banyak priang ngini banyak priang kajing besar ka jong ublay. That is mercy. Ka grace pat kadai kata kajing ai ka jong ublay ya ka bangim ni hok banyak priang kay kajing penim ngim dai hok banyak priang ya ka ni ublay ula ai yangi. Pag Bible kong hakada ka basta ublay uba isnay uba kenre kajing isnay rich kamu no. Bolong plentiful, dap kerai. Bangim laban teo. Ia kata kajing ken reis pa jong kajing isen ka jong udah dap kerai pura palat. Kabangim laban teo. Ia kata kajing isen ka jong u yangi. Na kata kadau ngide ia kaban yaro iau blay. Kapalagi kentin jengit. Kalau kentin jengit kawan na kentin agape. Kamut ka jengit kabamdan kandon unconditional love. Lalu ngilap nong ketika sacrificial love. Kajengit kabag kenyano ialah di. Ketika agape kadai kata ke direction, willful direction. Kadai ka mansubha kajong ublay, ban pen pau ye kani kajing i syangi kibriu. Bat kani ka kantup, ye kata kajing le kajong ublay. Kaba utip, kaba bhatam na kabenta jong i kibriu. Ni so tho bahaya dekat ka menengkong ka baar ka balaing, we don't desire God. Lakha yang i seperti dak kita ki desire ke bangin kwai e sha phang jong ublay bangin mon yo blay bangin jid yo blay hinde ublay with a willful direction dak mon so ba jong u la pen i ya ka ni sa ki briu ka jing i ka ba ule ka bhatam na ka benta jong i wara bangi ngim semua ya ka bare ka ni ka jing i agape love la pen i ya ka ni lengba ka Calvary lapan ilang ba ka Calvary ngan cipuli ya kini ka khot ai kini ka por you honest lie khat sao kong kom ni kom ba Moses ru ula kentiu yo tau besenya ka riklau kom taru ka dei ban kentiu yo kun briu we ru bangai ya unum judge un rei un yo e ka jing embam jikot kan riu na ba blai i ka ta ka pertai ka balai ti noi lau jong kum la kamar we ru bangai unum judge un rei un yo e ka jing embam jikot kanya nyaw na bau blay unum simsa sila pa ilaw kun sa kapartay bon panray may kapartay ray bon panim may kapartay dau kalpra utaw bangej ha unum panram ray utaw bangej ular rem lupa na ba sim langej hakakarteng ukun blay ubala kamar way yo alis katsan ngan puli men tayo alis katsan kada khot kabakat lai ka ongkom ni Omdan ubadan kajing i kabakam raw ye kani ba uway ulai ti no ela kajing em na kabanta ulok jong u ngisi gris ngi kajing i karum lang basan nginya pet ngakting terpater hakani gapo khnang bang ngini ye kata agape love kajong blay yangi rom ka lang basan ka basan ngong ni bagata kajing kerman kam jupen ran bu ko ken nabaya kajing i yublay Late yar no buk haki dono jongi da umen simba ko jau bal ai no hangi nang tangi puli de khot ki basha kaman namar ukris men bangi dang long ki batlot bor namaba babiang kaya ulayap ye pli ye ki bamru blay nam ta jongi namar
Judan ubah nyap ye pli ya ubah hok dan rei le sidon uban danut wat ban yap ye pli ya ubah bahas bun henry ublay upan isyanay laga jong ka jing iye syangi ha ka babangi dang long gi bapo ben Chris ula yap ye pli yangi nang tangan puli ke Ephesus biang ke Ephesus kan long ka basan ini puli he ka ni gapo ga dekhot ka ba bato pinya ya ka jing iye komba Chris ula iye je fi ba ula ai tino ai la di nang ka banta jongi kom ke jing ai ngu bat ka jing kenya hau blai ya ka balong ke jing iu ka ba iu bi kom ke jing kenya bat ka jing ai ngu ka jing i ka jong blai nang ta ni ka banta na ka tien ka jong blai nan puli shushu ai ka ni ka post ka wi ka de khot ai ka ni ka janmit ka ba ning kong yo honest kan long ka ba sao ka de khot ka ba shipo kong gom ni ha ka ni ka long ka ta ka jing i om na bang ila iit mangi ya ublay henday na ba ula iit ma uyangi bat ba ula pa ilaw kun balong ka kuna na gabanta ki pop ki jongi bangi i gini ka agape love sacrificial love day ha ka dingfna ka jong u Jesus Christ bagani gam day ka jing kwa ka jong ubriu henday ka day ka jing tip ka jong ublay ya ka jing kam ka jongi ya ka ba da ka jing i ka jong u ula pa siya gani ka pertay yaw kun banwan banyap alo gading fna ban kit yaki pop ki jongi ublay ubakan ray ka jing snay namar ka jing ka bakraw ka jong uyangi ka ka papalong ublay ban pau ka jing snay ka jing ka jong u baga de khot ka basan lapan yangi wala bang ina ay ngilong giblayap no la ka jing kang gi jongi lapan yang iwar bang long ba yap no ha ka jingring kang ki jongi ngan puli ka bang Charles Spurgeon ha ka ba jom lai wong ong ni God love us even when we were dead in sin. His love does not depend upon what we are. It flows from his own heart. It is not love of something good in us. It is love of us because of everything good in him. Here we see the greatness of his grace in that he loved us even when we are dead in sin. Ong Charles Spurgeon. Ublay la i dengi. Wala bang ilong blayap no ki pop ki jongi. Ya ka jengi jong siem dipen. Ha ka ka bang ilong. Hindi ka mi na ka donun ka jongu. Kam de ka jengi ha ka kapapan i bangidon ka ka bahahangi. Kadai ka jing i ka jong u yangi kabami na ka bahana u de hang ni ngi i ka ta ka jing kraw ka jing snai ka jong u baula i yangi wat bang long ka yap no ha ka pop kumbang lakren men ne sa pang ka to contain transgressions but ka contain pop ka jing mo jong ki shisha ngila palat ngila jam palat Yaw tahu boundaries bo boleh labu yang ini challenge. Yaw tahu boundary bo boleh labu yang ini. Boleh labu yang ini tantang kawai galanti yaw beri bo nyo im. Tantang kawai kerteng yaw beri bo nyo im kata ka de kerteng ka jong Jesus Christ pat ka dikna ka jong kabule namar jong i Henry. Ni ay long sa ki briu ki kon jong ka jingbam ka ngo. We suppress the truth. Nakata daw ngidang kamban duway bo bleu encounter daga grace ka jang wan play kamat bakanjaman siban i ya gani ka jingi ka jang play ka ba ulapan pausion na syangi kenang ba ilong gibril kibadon kata ka jing scam how Chris ba ke bam jikut hau dan pulisyo ka ka basan Wabin bang ila long giblayap da ka kang jongi ulapen im yangi lemba du Chris. Ha kababel parangong even when we were dead in our trespasses made us alive together with Christ. Made alive. Ulapen im yangi ulapen im made alive. Nang dar ko kaban riu. Uong syukum ni. But ulapen mi yangi. Ha kababel parangong raise us up made alive. But raise us up. Can it contain made alive?
เราเป็นอย่างนี้บัดเราเป็นมีอย่างนี้กายทูอย่างนี้บำดอนมโนบาลาบันเป็นยาคลาดอย่างนี้นาคริสบัดกินี้ki atli ki kentin made alive but raise us up in Christ ka ay kata ka jing scam ya ubanget ha ka bedai ba kata ka jing imbam jukot lani kata ka eternal security in Christ but ulale ya gening I de khot ka besan da ka jing ay la penim yepi ka I kata ka jing IA ha ka ni ka context ka jing IA ka kata ka jing sambas bun ka jong ublay shangi kinong pop lani kata ka God's beneficent disposition jing ai bas bun ka jong ublay shangi kinong pop ka jing panem kalong bait da ka jing IA balay ka jing kili kalong bait da ka jing IA ka jubab kalong so simple namar bangil ya ba ka pop bana ka jing ringkang ka jing ai ka de ka bangim de hok ban yo priang ka bangim la ban thit ka bangim la ban wat namar ya ka jing ai kalong available be tang ha ka snam ka jong u kholang brot jong u blay kamot how grace only available ka don kalong available only by the precious blood of the Lamb of God. Kalong available tang ha, kalong available ha u Jesus Christ.